Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Chief Executive Member jonga KHADC uba his preaching son shilla henen kasngi ka shipotrek urisau arajar kapra ulang baki jai pendreu khasiru mentaka kenti kinha banyo da Khasi tribe ka ban penchisha baki dei na ka jai pendreu Khasi habai kan bat kinong pathai kubor ulang ba baros kata ka Khasi tribe ka dei bai tangi kitu kibayo kapa yu bom dei Khasi namar bakidan ki bamdai Khasi ki ba ajai ru dakajat Khasi dakabele affidavit kumta nakale ka council kalashem ya karai ban am pedang shu ya ki kot kisla katkum ka affidavit katkum ka jetho jong ba achasla kane ka sinjam kalong namar ba ka HDC kamla ban ai ka schedule trade ba ya kane ka kam lale da ka office rekam jong deputy commissioner uba achasla ulai thuru ba menta on pen klan ya baro kishna trekam jong ka HDC kata nadu na nongpo noston bat mau karwat kenang bakin la ban sedang no ban ai ki Khasi tribe na ka banta ki nong snong ha ki tu ki than ki ka long ba kum ka long menta kam tam ba ka ya schedule tribe certificate shim ai na ka dis option la dangi ai mangi schedule tribe certificate ni la ban num insist yo ya Khasi tribe certificate de kum ka long menta ya Khasi tribe certificate ai na DC office tika ka ngi shem ba ka shi long ba ban te ki da bu mena ya ki babun ki kundon turu dan kita tahu bahawa magistrate di Garu di Pakran Khasi padi Khasi kata kalau apa jengek di dan pak benda you Khasi Pakran Garu padi kata ada jengek di kata kedau wat la kan long ka ba yi pai ba bakin haban sim mentau wei pu wei wat Khasi ru pun haban sim yang di Khasi tribe certificate di kenang bakan nomlong jengek yi pai ba pat di hakini ki branch ki baki kum hanong po Ribohoi berkoi kah di sim Khasi schedule tribe na po nong po tinggi la don ka branch office nanti tingin haban facilitate ba ya kini Khasi tribe certificate ru kin sim na po nong po naka branch office joka KCDC di nong stay nin haban ban penbiang bakin yo ya Khasi tribe nanti kenam yin kaman seperti ini po mau perwat naka ini is hasil kini south li ni haban upgrade to ikini ki branch office ni baki la ban issue ni ki Khasi tribe certificate bom don ni war Khasi wa ban don ya Khasi tribe certificate nomor menta don ki bri ki le chapo lipan schedule tribe certificate yo ngade Khasi ki la ban sna ki dokumen kan di kata tentang ya la bur ko condition to go ba ka affidavit inum pidiang shu ka affidavit akinu ginuki ai ki magistrate ni notary ni ginu ru de belong hi ha ka provision jong ni ka bil ni kita banginang bu menta nang bahkan numla bubuni menta ibri thapa o ai dai thaba oli daga affidavit te kami ha betul hadin ba ka executive committee jong ka KHADC kalathmu banra no ya ka Khasi social custom lineage amendment bill 2018 haka darbar ka bakarpang haka te banwan nakalyang ka executive member jong ka KHADC ka kongrona khamden hanen gasngi ka shipotrek urisau arja katpra kalatrua hapo ka jingalang jong ka executive committee ban ailat kerpang ban ajai kpa khnang baki katto ka nikikor napo thamri boy kinlait na ka jingdu jan katkum ka jingtrua balawan ra da ka MDC na nongpo kalong ba katkum ka riti dustur naduk handai kulong kuma ki katto ka nikikor ki bomdan kan thaisho ki ju reng boy ye ki wei pat ki jai ban reu ban roi biang ka kor jongki executive committee ka shong mentan jadmit naduk ko por live ji di ngilang sedap mintan san sepuah di ngilai hab man kalong kam ke bajrong ha di ngilempat la ban pendep maki don kat tu kat ni kam ke badang sa badang de ban wat tip kum ka jika bentajong ka ribohoi ste mar ribohoi ki don kitu ki badri ki original na ribohoi ki ba practice ya kui ka custom jong ki ka ba jatang hang thi kabala de jaba ka yeng ki ye rasa tang sipara si stang kawi ka para kan thei ki sa segi idan par segi para senrang ki men senrang ti hang tu ke judan kata ka practice joki baki om ka ring bia lini kali shao boy ti kamun ban pendek yo tu ka jaj joki cuba kum ka jaj kemdai la dan stang ki para senrang ar langut dan kawi ka para kan thei ti kitu ki ring bia la ni li shao mikir mo ong no damun da ki li shao mikir li shao boy ti da bagi le kom ta ti ki hun jong ki ai jai chaldi ai jai shao pa hari boy
ya kini ka bentar kemun nama idon MDC nang tina no po ti dari si kini apa ya kata kawi nang haban wat ben yo objektif ka pati kena halo kata benda tip kena ya ki jaj ki balek kata kadang ba ben la ben bu ya ha ka jing tho ka biang na ka bentar joki maka ni ki okla di ka praktis ka custom joki te ki dang don shu sakiwi ki beda ki bentar ki ba dang dei ba minang wat jing tip shu tenre ka ba sultanat kalong ba kani barok kadi ka bentar jong codification par ko mengi kerana ka por hi kalong ba hi haban kene be ka custom ge jongi te ka base ka nongrim ka bangi penchong nongrim ni ka di halor ka khasi custom of marriage ya ka bala penchong nongrim halor ka tip kur tip kha kata ka di ka ba ki khasi barok ki sungthu ya ta ka kentin tip kur tip kha but tu ki ba sungthu ya kani but ki habi ba sungthu kalong ba hakani ka benta nakaliang jong ka kentei kam judon ka shong kha khle kam de ka practice ani khasi namar lada ukha shu khasi kemun khun umde shu khasi hakani ka tip kur tip kha magi tip ka kimi ka shu yo ya ka kur kat ba ba kha hi yo khun deu pa tena tadau kam judon ka practice jong shong kha khle apden ka chai bri jungi na khalia ki kentei takat ban kaliang jong ushen rang pan lada ushong kha khle kemun haban dan ketuka tangjai nomor ba khun jong u ro shongi bom de khasin de ki khun ki de ki khasi tamba kata ka we te hangni haban bat perking bhai kani ba ka jai ka kur ka jai kalong mi na ka kimi te ba kha hi ki khun de u pa tino ta daw komot shong kha khle ha ki kin thei khasi tam ju de ka custom ka shujar khat ni po sor ni entai ni pinle chi jakan ngon dong ki kim accept don ki ba yathu shati shthai war jentia ba sisin ba kan thei kala shongkha bomde khasi kabur khasi pna kamut por ba tep isi ing jong ka kim jibu lang shaju te kan ni ka ba ja jai mentri jongi tingila penchong nung rim bi halor ka khasi social custom of marriage tanta ti ba bele di ni mon kila pen khenya ka jinglong khasi te kamu kata kala nang bandur bah kadika biljungi te nang chimpor sakat tukat ni sgi ila on finalize